Sautuli Shnong ka than nong stan West Castles kila pan pau ka jing Pyrshah ka bejur ya ka jing thmu ka tanan exercise manai jing bin ha ka ban bu ya ka bonded warehouse ha ka Shnong Domsaw gini ki saw Shnong ki kentup ya ka nong jili tin rong wa la do solat pat lau si ki nong Shnong jong kini ki saw li ki Shnong ha ka step si tho ding kile mi pat ba ban up ya ka jingwan jong superintendent ka tanan exercise West Castles ha Shnong Domsaw ubatmu ban wan penshai pat ba halor ka ni ka bonded warehouse ka jingwan superintendent ka day ka bala penbet da ka Shnong Domsaw ba unwan penshai hadin ka jing ai ya ka no objection certificate ni NOC ban po ya ka bonded warehouse hapo ka Shnong la penbet bakani ka jingwan uni officer kan long hakapor prabaji minstem Mario jing te pipat pa kisaw Shnong kile mi na do ka nyo paji minstem ban up yo new officer Henry laong bakat hadu kapor kat we bijiru nakaliang kibor katanan exercise ki klem wan mi satya namar ka jingbam wan shu uni officer kinong yalam Shnong jang kini kisaw Shnong bakin tup yo uba Medral Karbani Rangba Shnong Kanong Jili Ba Smowel Sim Rangba Shnong Katin Rong Wa Lado Ba Arnes Tirnyang Rangba Shnong Kasolan Bat Ka President Kaseng Long Kami Kanong Stan Area Hilapel Long No da ka jingalang pat ba pan Pyrshah ya kinong rem halor ka ni ka jing Pyrshah ya ka jingwan ra ya ka bonded warehouse hakathan hakani ka jingalang kinong ilam Shnong gila rairu ban thau no dak senjuk kinong senchar Shnong ban Pyrshah ya kani ka jingthmu bat ban let ai jingtho shu deputy commissioner ka West Castles ba un pensange no ya ka jing ai jingbin to hadin bangile jingte ba nakaleng jo katalan exercise mo kala pendi ka to ka jing banle wanle hiring de ka jing Pyrshah pe ba menta ka singi hai ka bede ber ka jing INOC ya ka ban bu ka bonded warehouse hang ne po Shnong Domsaw e kum ki Shnong ki bamarjan hapo jong ka area sautli ki Shnong ka tenrong wala dau ka nongjile ba ka solat ba ka lausi ki don kato ka ni ki nong Shnong hang ne ki bla tep ye ka ne nang men kirkir ke nama katang iwan me kirkir ke enta ka step jong ka singi ban Pyrshah jur hai bede be jeng ka jingwan bu ye ka ne ka warehouse te namar ba bale bangi Pyrshah ye ka ne ba haga ne ka jaka ba wan bu ye ka warehouse kan khampaji na ka sonong ton bat ka weiru ha ka bede ba ka ne ka warehouse ka bejulong ba lada ki wan bu ye ka warehouse hane lada je ki jingklumar hapo jo ka ne ka warehouse na thai na kaleng jo ka police department ro kan kham sitom hi ban wan patrolling haga ne ka jaka na kata ka daw na kaleng jong ni kum ki sinjuk no sa Shnong ni Pyrshah jur ha bede berkane basa ka wiru ka jingmut jong ka ne ka warehouse hi ka jingmut ba ai ka ne warehouse kolong ban shalan ker tang chi ka store dei bangi julap nakapor chi kapor ba nakaliang ki Shnong ke ba yo ye ka ne ka warehouse ru i ba ki babori ki bawan thitkiat be an na kini ki warehouse tena kata ka daw swaban sapoi sa ta ka jingklumar na ka jing sneu bana kaliang jong ki noksan Shnong inem ko ban mi kini ki jingklumar na kata ka daw swaban poi sa ka jingjot mi kwa hi ba yin sim lupa ya rai mata bangirum Pyrshah ni Pyrshah ya ka ne ba ni namkwa ban don ka ne ka warehouse hang ne hapo Shnong Domsaw ba kum ka sanjuk dong kinok sensar Shnong ru mentang le sim da ka wi garai bangin ai ka city chapo o deputy commissioner ban Pyrshah halor ka ne ka rai jong ka ne ka dor ba Shnong Domsaw to nakaliang ka jong yi kum ka sanjuk sanglong kmi jong ka nong stan area habangi osngau ya ka ne ka khubor ya ka jing thmu jong ka sarkar lengba ka excise department banbu ya ka ne ka bonded warehouse hang ne ha ka Shnong Domsaw ingi bu ka nya ka ne ka jingkali ya ka sarkar babale ka sarkar jong ka ne ka district jongi ka Nongstan West Castles ba kilatip lengba ka ne ka district ngiju Pyrshah jur ya ka ne ka stock yard lani ya ki one store ki badon hapo jong ka ne ka Nongstan ka jongi but tang ka Nongstan ni da kwa ru ba lengba ka district West Castles Henry na ka singi pat ngi yo asngau lengba ka ne ka department magadon ka jingthmu ban bu ya ka ne ka stock yard namar kata
ngi kum ki sinjuk senglong kmi jong ka nong son area bat baro hi ki Shnong ki baper ngi yamen jorlang bat ngi atrelang lingba kinu ki sinjuk nong san Shnong ki badon jing thmu ya ka ban Pyrshah jur bat ngi da kwa ru ban Pyrshah jur ya ka jing thmu jong ka ka sarkar na ne shakmat ngim kwa shu ba ka sarkar kan INOC ya kinu ki Shnong ba klam da yo jing tip lingba ki sinjuk nong san Shnong haki we ru ki jaka bat ngim kwa ba kin ya sop lene ban ai ya kini ki NOC ba klam da ka jing interest jong ki nong Shnong lene klam da pediang da ki nong Shnong ban chule ya ki kam sop lene ban chukwa pisa jubor ngi Pyrshah jur kum ki nong Shnong jong ka ne ka dong ka than ka jongi hang ne ha pot nong strai